In shim ka jingwai stang ka nambar kandai pun riu. Kamaya shashin tep kalekiu ya utrai bantalan ching yubi yung mau kang manuken ban pinki Hallelujah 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 Petrus kamare pan pinblau Shashin tep kisengan kimare Kilech ngodam simba kendem Hallelujah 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 Cinta Katolika sudah Hallelujah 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 Kamaria kayang tangkang esyo Mano can you cannot balato Ki anga ki kenshai ki shubab Ushisu ulamin hashiyab Hallelujah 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 Bauan maruyen kaltahik Ya tusen manuken pilapret Bagngan rano mga yakamen Hallelujah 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 Jesus yalade open pau Ban pentingan Jesus se Jesus blau Ko Maria kumbanong day mga Raboni laking rup sama ka Hallelujah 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 Ha kagatang ukpa badukon baduman sem bakod amen ka jingai jong utrai jungiu Jesus Christ bad ka jingai jong ublay lambat ka jing slog jongomen sem bakod kinan rangkat bad pi baro Bat piru ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ha kane kasngi utrai basau jong kapor pasca kabalang karakhe ya ka vocation Sunday kajing duai ka bakerpang kajing esaj ka bakerpang kajunga kajungpi na gabanta ki reuniam na gabanta ki lingdo bat kumjuru bat kerpang
na kebanta kitu kibedang don hapadeng kejing pule ban pen kre lada ban pen tebit yelade ha kejing long bajing emruniam dan mata kedau ha gane kesngi kede kekamram kajunga kejung pi kumki khun kejung blei bangin duai bangin yasaj bad bangin yarab na kebenta jungki bangin krisyan da kebot kebor kat kebangi dan ha kejing em jungi berkum juru kene kesngi utrai basau jong ka ayam len apor paskha ngi khot yaka kum ka good shepherd sunday kasngi utrai jong khunlang brod unong ablang brod babha dei matagrau ha kene kesngi ngi haban puson yala ka jong ka jing em ka junga ka jong phi la khot yangi banlong ki khunlang brod ki babha la khot yangi balawer yangi banlong kita kinong ab lang brod babha dan mata kedau mata kesngi ingin pusan ken yala ke jong ke jing em hato sisa ngi long na em kita ki lang brod ki babha lane ngila persang na em ban em ke jing em jungi ban le ban but ya kita ke jing em ki bau jisu lahikai ki bau lapan yengi ban long kinong ap lang brod babha dan mata kedau habang yang hikmat keduan kedepan ke jungu mata ke step token kohan men ko para ngin puson ngin penmap naga benta ki pop kisang naga benta ki laj ki let kitam ki duna ki jongi daga jing snusui ngin pai sakmad utrai ngin penmap ban ngin duai lang nga pla hau blei badan bor baro badapi kohan men ko para bang lale pop sibune daga jing perkat dagi ktin dagi kam dagi jing leklet dagi jeng le palat junga dagi jeng le palat junga dagi jeng le palat bakrawe junga namar kata nakarpa di kamaria bakoj kabaya sa katai sati ya kangel berkir koj badapi kohan men kopara banduai nagabantai junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi mandalama biki pop jungi unyalam yangi sha kajeng em bom jukut amen. Lais pa sa upusan. Ko blais na yangi Kai kan rat ko blais na yangi Kristo map ko Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi Kai kan rat ko blais na yangi Try can rat go blaze na yangi Kristo ma go Kristo rap go nong penim jangi penim yangi Pleasure strong But I can tell things true Aki ben real baro badan come on Baba Iya ya roya me Ni namba ni mane Iya ben dan buron Bangis nguyame Ko bless him ne Ko padan borbaro Ko kun marwe Yupa ko trayu Jesus Ko kun lang brodu blay Bakit kipa pertay Top yang kasing kerpan Dos
ngao sa nay yangi Tang ma me bakut Để tang ma me utran Uwe ba để tang ma me Cô Giêsu Christ Lô me ba yai long lệ Hà jing ya long cao wê Bà đu men sim bà kun Hà ca bù ra mục bà cho ngin ya duai ngin ya duai na kebenta kiruniam hastala keprathei senrang bat kenthei na kebenta kibadang dan hapadeng ke jingpule ki brother ki sister kibadan haki seminary bat konven baper kibadang pan kre elade na kebenta ban penerham lana ban skam ya kata ke jingkhot ke jungblei ban syakri ya ki pait ki jungu inang ya duai nak benta ukpa buku jungi ki cardinal jungi brokhot ki bishop ki archbishops bat ki lingdo baro ai botrai ubadai unong ablang brod babha un ai bor un krisyan yaki bamakiru kinang la susu ban bud ya kinuk sa babha banlong kita kinong ablang brod babha Koblei badan bor baro baim jinom to yalam yangi sha ka jingyo banta ha ka jingkmen ka beneng knang bak ken hun lang brod bas ngeurit kan poi shata sha unong ab lang brod baslur ulalej hasua daut rai jingyu Jesus Christ ukun chungme ubaim bad basan sha roingkat bad mi ha ka jingyo long kawei jongamen sem bakut ublei jinom la jinom amen Hagitu gisngi u Paulus pat u Barnabas kila mi na Perga pat kila poi ha Antikot kapa haki Persidia pat hakasngi sabat kila leidrung hakasinakok pat kila syong tebun kiju pat kibriu pariu blei kila kala syakinyem ju kila bud ya u Paulus pat u Barnabas kipala keren hagi pat kila penslur hagi pat im barabor haga chingai ei ublei haga sni sabat kababut la jan baro shinong ba kila ya lumlang ban sngap ya kaktin ublei henry haba kiju kila yoi ya ki ba kila dap daga jing bihun pat kila kren persyang ya kata kaba la kren da Paulus pat kila kren pen yu Henry Paulus pat Barnabas kila kren da kabaslur ki ong kalong kapadon kam pa ya kaktin ublei en ya lap ningkong happy Henry namar pa pikendat no ya ka napi pat pila nyau ya lade ki bombit ya ka jingim pomskut hakmi ngilai no sha ki gentil naba utrai ula hukum yangi kumta uong ngalabu ya pi panlong ka jing shai ya ki gentil pepinduk ra ya ka jing pendim shadu bakut jong ka perthai haba ki gentil kila yo snyo ya kane kila snyo pha ba kila ya ro ya ka tin ublei pat kitu ki ba jit nagam ta ka jing im bom jikun kila ngai peraktin utrai kala pen priang kaliang hakata ka than henrei kiju kila Kershok ya kikenthei rublei bakrau batri pat ki
rangba jong kata nongpa pat kila pinki pandeben persya yau Paulus pat Barnabas pat kila beno yaki nagathan jingi hendrei maki pat kila kanthere kampum nak jat jingi persya yaki pat kila leja Iconium pat kisenran kila dap daga jingkemen pada musim bakoi kaktin jong utarai Nagasam shispa kanambar nyospa kandaipo. Kacimpule baar, kacimpule nagi kitab cimpin pau. Ngau yonis ngalapej pat hakmi upai ba belin, yau bam don mano bala banyau, nagi jaj pen reu bat ki jaj bereu baro, nagi paj bereu bat ki tin ki thlej baro. Kila yang hakmat ka khet bat hakmat ukhun lang brot. Ki riam da ki jing phong jing sot ki bale bat ki bat ki satlai halaki kti. Tiuwe na kitin men kisan ulay atho hanga. Kini kilong kita ki baula light naga ching tinjo kabakraw. Kila light kila saj yala ki jan phong jin sur. Pa kila pinle ya ki hakaslam jong khun lang brot. Naga ta ka daw ki don hakmat ka khet ublay. Pat sngi bat med ki shakri ya u hakatempel jeng u. Parutaw ba syang halor ka khet unda ya ki daga ching don lem jeng u. Kinam tangan lano ro lemne kin sliang syo kasngi kan syo yaki lemne ka jing shet tarha naba ukhon lang brod ba halor ka khet unlang unong sharai jongki bat unsay alam yaki shaki paliu chokaching chongka ba em par ublay unsay nyat no yaki umat baro nagi khmat jongki kaktin jong utrai Sbaying.
nga itu yala kilang brod bat kiro ki itu yanga. Utrai don rengkat bat pi Ringkat bat piro ka jing pule naga gospel bakut kat kumu Yohanes. kaburom hami kutrai. Hakata kapor ujisu ulong kilang brod jonga kisashkor yagaktin jonga bad ngaitu yaki bad kibud yanga bad ngaai haki kajing im bom jukut bad kinomyap lano ru bad omdon uba kentet yaki nakikti jonga ukpa jonga uba laai yaki hanga ukam krau ban yabaro bad omdon ubala ban kentet no yaki nagakti jong ukpa bad nga badukpa ngi yalong kaway ka gospel jong utrai jingero yeme ko Chris. Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ menta kasngi ngilapoi ha kasngi utrai basau jong kapor paskha kumangong ipi mene menta kasngi ngirakhe ya kasngi utrai ukun lang brot babha ne unong up lang brot babha badha kene kasngi kabalang ru ka khot kawer yang aipi banduai ban yarab ban krishan ya kilingdo ya kiruniam bad kumjuru ya baro ki khna senrang kentei ki bedang bedon hapdeng ke jingpule ban pankre ya yelade ha ke jinglong runiam ne ke jingim runiam ka bangyong ka vocation Sunday den matagadaw ha kene kasngi ngide banduai kerpang na gebanta jungki bad kabalang kakhot kawer yang ayepi kat kabangidon ha ke jingim hapo kayeng kasam da kabuit kabor jungi ngide ban kershan yaki den matagadaw ha kene kasngi kabalang kakhot kawer yang ayepi bangide ban ai kat kabangidon taga jingno seniang jungi ha kabalang kohan men ko para habun giri jong kaperthei menta kasngi kirakheru ya kamaras de ngitep menta kasngi harindia bat hakiwe giriru kirakhe ya kane kabangi ong amadas de te knaret kadai ka kamram jungpi iwe paiwe banduai ban I yala ijong imei namar kikmi jungpiru kidei kita kinongap lang brot babha kila ap kila sumar kila sokher kila pej kila khmi kila pendap kila penbiang naga banta jungpi den matagadaw kadai ka kamram jungpi kadai jungpi banduai bad ban I kerpang ya imei jungpi kohan men ko para habangi pej saudong kaperthei menta habangi pej saudong kajing im junga bat jungpi ngiyoi don kitma nakaway kari shakaway kari don kajing penyap man kasngi don kajing shatngan man kasngi don kajing lengkar kaba jia ha kajing im jong kibru shenrang nekentei
rang ba nelong kmi samla rang ne kan thei nyo i ki jingjia ki bas ngusi ki jingjia ki ba auria ki jingjia ki ba khlamakor ha kane ka juk jungi menta de mata ka daung ha ban kali halade ha to manga kum unong sung snong lane kum khon jong blei ngadon banta na em ngala na em ban yarab lane ban weng no ya kine ki jingjia bas ngusi ya kine ki jingjia kiba auria ki jingjia kiba klamakor ha kane kajuk kiba menta ngidon benta na em lada ngidon benta ngila na em ban weng lane ban kanriano ne ban simno ya kine ki jingjia kiba per kiba jia menta ha kane ka prathei ho yole se piong ngimdon namar ba kine ki kumong aktin parang out of our control mo ngimla ban le ei nagbanta jungki ngimla ban weng yakini yole se ngiong henry ko hanmen ko para ngas ngeu banong menta kasngi ba mangama pi ngidon kadeiti ban shim lane ban weng lane ban yerab ban penduna yakini ki jingjia kiba klamokor ki jingjia kiba auria lane ki jingjia kiba snusi kiba jia hak perthei lane hak imlang kasalang jongi balai namar deigane ka jingkhot jongu jisu yengi banlong kita kinong ab langbrot babha kenmau ko hanmen ko para nadu kasngi kaba manga mapingi layo pediang ya ka sakramen baptisma utrai ulapan khamti yengi ya kane ka kerdan lene ya kane ka jinglong banlong kinong ab langbrot banlong kinong ab langbrot dai mata ka daong ngi pi ngidon ka deiti ngidon ka kamram ban ngila ho yele se ngi tip sai ba ngimla ban weng ye kine barak ho jan rei katu katne ngila ban weng lane ban yarab ban krisyan ban yada ba kine ki jingjia basusi kinom jia ha ka prathei lane ha ka imlang ka salang ka jungi la kumno shipo ne arpo persen ngila ban yada ngila ban sim ngila ban weng ya kine ki jingjia lada mangama pi ngi sim khia ya kane ka kerdan ka ba u jisu ula ayangi banlong kita kinong ap langbrot babha ko hanmen ko para ngong menni utrai ula ayangi ya kane ka kerdan banlong kinong ap langbrot Henry mencangi haban kali hato ngalong tang unong ablang brot ni ngalong unong ablang brot babha ni ngalong unong ablang brot ubasniu habar olai teli don kijinglong baper unong ablang brot babha bad unong ablang brot ubasniu kohenmen ko para hakane kasngi bangi rakhe ya kane kasngiu trai unong ablang brot babha ngi hab ban bud ken ya kita ge jinglong jong u jisu ki jinglong jong u jisu komuta unong ablang brot babha ngin puson ban ngin pej naga gospel jong Yohanes kaba ngilap u jisu ukren shapang uta unong ablang brot babha ke kita ge jinglong jong kilang brot ke kita ge jinglong jong unong ablang brot babha baudei badan ha ke jingim jong u ningkong na shap naga gospel ke bangios nga menta kasngi utrai jisu ong kine ki kentin kilang brot jonga ki shaskor ya ki ktin jonga den mata kadau ningkong na shabe kenmau kumbang ong meni ngilong kinong ablang brot babha badha ka juga por ngilong kilang brot lada mangaba pi ngilong kilang brod jong utrai ka kata ka jinglong kemanengkong ka bangi dei bandan ha ka jing im jengi ban ngap ban shaskor ya kiktin ki bautrai ukren upasiau hanga badapi hoj ko hanmen ko para ngitip utrai jongi unomuan direct shapi bacanga ban kran hanrei uwan ban kren ban pasiau yang ai pi hakibun banta hakibun kirukom den mata kedau hato ngila
yos ngeu na em ya kiniktin ki ba mau Ukraine lane ya kiktin ki ba mau ulapas yau hanga badapi lada shisha ngilong kita kilong brod ki jungu ki bayaj hakalanti ka ba mau lapani lada manga mapi ngila im ya ke jung im jung ikat kum kita ki jung hikai jungu klempep ngi ngap ngi yos ngeu bat ngi pediang ya kiktin ki ba Ukraine keli halade kohan men ko para hangno pim hakano glenti piyaj menta lada piyaj hakalanti ke ba ujisu lapani ne piyaj kalanti ke ba khongwan ke ba weng no ya kata kalanti ke ba mau ulai happy lada piyaj hakalanti ke ba trai ulai pi te pilong ki lang brod jong u namar ba pilayos ngeu ya kasur ke ba mau Ukraine ne pasiau ya pi ka jinglong bar jong ki lang brod jong utrai kidai kine wong ba ngai tu yaki pikwanem bautrai uni tu yapi kum kita ki lang brod jong u hoi klempep ngi kwa bat ngi don kam bautrai uni tu yangi kum ki lang brod jong u utrai uni tu yang abade pi kum ki lang brod jong u sachisin haba ngi yos ngeu ya kasur jong u bat haba ngi im ya ka jing im jungi kat kum kata kasur ke ba mau Ukraine lada mangi ngim ngap ya kasur jungu lada mangi ngim im ya kata kat kum kata kasur ke ba mau Ukraine teu trai jungi unong ablang brod umitu yang abadi pi kum kilang brod jungu bat ken mau ko han men ko para jayu lada utrai umitu yang abadi pi kum kilang brod jungu ngin sapoi sha ka jing penrem nginum yo ya kata ka jing imbom jukut ka bamanga mapi ngi ap khmelenti ne ngi trang ha ka jing im kabalai ka jing long jong kilang brod jong utrai kidai kine neng kong ngong ban ngila puson ngi ngap ya ka sur ka jing u bar u itho yang abadi pi namar bang ngi ngap namar ba ngi im ya ka jing im jing ikat kum kata ka sur ka bam ulakren kabalai pat ngi but ya ka ke ba mo ule lane ka ke ba mo hikai yangi kabalai ngi im ngi but ya ka ke ba mo la hikai ya ka ba mo ula im halade ngam dan kamsu banyeu ha ka ne ka por ki kita ki jing hikai jong ujisu ngam dan kamsu ya pi ban batai ha ka no kurkom ujisu ula im pila tip shai ba pila im yolese hakajing im jung pi hanrai ko hanmen ko para kine gide gijing pen kan mau kiba jisu upen kan mau yang bade pi ngi dei bandan kine ki lai tali gijing long halade khnang bangi long kita kilang brod jong utrai jungi ujisu sajesin ngong shashkor man kapor ya ka surkren jong utrai kabar ka jinglong ka bangi dei badan ban but ban ngap ya ka sur jungu khnang ba utrai unitu yang abade pi kum kilang brod jungu bat ban im ya ka jing im jungi kat kum ka jing hikai ka ba mu ulah hikai menta pat ko han men ko para ngin pai sha ka jinglong jong unong ab lang brod habas dang menengong utrai daladi ulong unong ab lang brod babha tikumcha ukwa yang abade piru ken ban long kita kinong ab lang brod babha yolesi habang ong menta ngi hab ban long kinong ab lang brod babha hakno krukom ken yolesi piong na kato ke jaka ke bapisong tang ukpa bakut ulong unong ab lang brod tangki cardinal tangki as bishop tangki lingdo yolese tangki nong tere balang kibala lene kibalong kita kinong ab lang brod Henry M ko han men ko para kumong meni baro nado basdang jong jeng Kristan jongi ngilong kita kinong ablang brod ngilong kita kinong ablang brod kumuk pa pilong unong ablang brod haying hasam kum gakmi pilong konong ablang brod kumunong hikai pilong ne kanong ablang brod ubatrei ha office hakano kakam ka bapitrei lada de doktor lada de unos ne kanos
ladai engineer, ladai police, ladai sipai. Kanu ka kam ka ba pitre ni pishim, hakata ka jaka, hakata ka jingtrai, pilong ki nong ap lang brat. Pilong ban ngilong ki nong ap lang brat. Dain matak daw, baro mangingi day ban imbat ban but ya ki jinglong jong u Jisu ubaday unong ap lang brat babha jongi. Baningkong sa chisin, kumba u Jisu long haga gospel jong u Yohanes kalonong kabasipo kalan kabasipo ong uang sa chisin kinay kikentin ki bangila pule menta kasingi kaju ngap ya kasur jong utrai ukren yang abade pi man kasngi upasiaw yang abade pi uhikai yang abade pi lengba kasur kren jung kumno bangila banlong kita kinong ablang berat babha dein matak daw mga ban mapi ko para bangit ngide ban ngap ya kasur kabau utrai ukren habang ngap ya kasur kabau utrai ukren klempep ngila ban ya kajing jungi kum kita kinong ablang berat babha bangin la ban yalam ya ki kunjungi sya kalanti ke babha bangin la ban yalam ya ki kunjungi sya kalanti jong ka jingi bangin la ban yalam ya ka ying ka sem jungi sya ka jingsuk sya ka jingi long ka we ngap ya ka sur ka bautrai ukren upasyaw ya pi uhikai pi lengba ka ne ka sur nang dapat kalanong kaju ke gospel jung Yohanes kalanong ka basipo kalain ke bakatwe u Jisu ong haladay kumni ngalong unong ablang brod babha bat ngakloi ban IT yala ka jong na kabanta kilang brod ngakloi ban IT yala ka jong na kabanta kilang brod tamanga mapi ko hanmen ko para ngilong kinong ablang brod hato ngikloi na yam ban IT yala ka jong na kabanta kilang brod jongi kumukpa kum ka kami kumunong hikay kumulingdok kum ka sister ne kum ki brother lani kumunong yala mapo ka seng samala ne ha ka sunjuk jong kilong kami ne girang ba ngikloy na em ban IT yala ka jong em na kabanta ka jing baha na kabanta ka jingit na kabanta ka jingit na kabanta ka roy ka par jong kaying ka sem nakabanta ka roy ka par ka imlang ka salang kabalang yolesi hajaka bangin IT yala di haba jaka bangin IT yala ka jong ka im ko hanmen ko para ngi yolesi ngilong ki bakwan yolesi ngilong kita ki bakwarha yolesi ngilong kita ki bakwaburam ladangi kwarha ladangi kwaburam ngimlong kita kinong ablang brot babha den matagadaw ngi de ban bud ya kenuksa ka bau Jisu ulapan yang abadepi IT yala ka jong ka em na ka banta ka na ka banta ka isnay na ka banta ka pen jong kiwe kanay kaday kabaar kabangi day banbut banlong kita kinong ablang berat babaha na ka em jong u Jisu kohan men ko para haganay ka sngi kabangi rakhe ya ka sngi buram jong ki Mei jungi mo Mother's Day ke bangi ong ngasngau ban ai nuksa kendiat naka jing jong kilong kemi jungi kilong kemi lana imei jungi pe jaka jing ka jungki kilong kinong ablang brot kilong kinong ablang brot ke babhatam ke bangi la ban sim nuksa lana ban ai nuksa kikmi kimdon ka jingle siliang yala ki jong ki khun kikmi kimdon ka jing perwa walada kide ban syatngan kin syatngan yaladi ban ai ka bam gadi ban pendap ban penbiang ya ka jing don kam jong ki khon kikmi walada ki haban syong mit baro semit ki syong ban pej ban khmi aba ki khon kidon ka jing ka jing jinja ukpa yolese umyam haba ukhon uja ukpa yolesi umdon kata kajing perkat lada kikun ki no kajing kabajengai na kajing kababah hanrei ngiyoi kikmi kiba khambun kibawan ban prata ban yam na kabanta jong kikun jong ki
Den mata kedau ngila ban sim kanuksa na kilong kmi jungi ki dei kinong ap lang brod babha balai ngasim ya kene nuksa namar menta kasngi yong ba ngira kheru ya kasngi buram jongki kohan men ko para kane kade kanuksa kabamanga ma phi iwe paiwe ngi dei ban bot yo le se ma phi ki hep ki baret phi song hang ne phi ong bao o ngim don benta ha kane han rei phi don benta ban le nak benta ka jing im yalade ban nak benta ka jing im jongki wei kohan men ko para to ken menta ngin duai ban ngin pusan ngin pe ngin kpi yala ka jong ka jing im hato ngidon na am kine ki jinglong ban long kita ki lang brod jong utrai hato ngidon na am kine ki jinglong ban long kita kinong ap lang brod babha and yoro yaw Jesus Christ ngin yang ngin plai la ka jong ka jingei Nshim ka nambar lai spa in riu huwai. Blen bat ka kendel Aheru kun mawe jong Utwai jong iu Jesus Christ Apun ya udau mainstream Lakana maritim Shall langit Kau mensembahu Abang Katolik bagus Hajin mapau hajin nipah Orasing im kabang Kajing duai kirunge ha kene kasngi kabakar pang jong kabalang to ken ngini duai hau blai kupa ulpan khamti yanga badepi ban sumar ban sukher ya kilang brod jong u pada bakhot yangi ban long kilang brod babha jong u ban long kita kinong ap lang brod babha Nagabantao pa bako chungi ubishop chungi kilingdo bat kikatkis bakin drup ngau thu bha ya ka chingshan ya lut chung jisu haba ulabot ya ki kun hon lang prod chung u hapo ka ching sumar chung ki bat haba ki ngau thu ya kata ken om shapting yanu ka ching shitam bat ban sumar hok ya ki ngi karpat eme ko try Nagamta iwe pa iwe nangi bangin long barabor kajing Arab yaki kajing isne ya kiling do jongi yan lanu ngi kerpada me kotrai Nabanta kiling do jongi faro pakin tup yai nes kem nanter
Hasanda Ukrista Kabas Sangau Suk Ban Yang Scam Hakajing Ho Chongki Ngi Kerpada Megotrai Ngi kerpa de me ko try. Nagam ta kibreu ki baro ba kindrup shakri ya sur jong Chris u ba khot ya ki leng ba ki nong ra khubor chong u ba kin drup kongu ya ki nong chong ki ba min kumta yo sing im ngi kerpada me ko try Ngi kerpa de me ko try. Ngi duai na banta kiruniam hasatla ke prathei sedang na ukpa bu khujingi publio bakhat sau ki cardinal baro ki archbishop ki bishop ki lingdo ki runiam shenrang bat kanthei bat kerpang na ke banta ki khna samla jong kabalang jungi ki bedang dan hapo seminary kerdan baper bat kumjuru ki badan hapo ke konven ki jingpule baper kat baginang penkre ban penskem ya kata ke jingkhot ke jungblei ban syakri yu ban syakri ya ki pai ki jungu ai botra shisha u balakhot ya ki sha kane ke jinglong lingdo jinglong runiam unang penrham ya ke jing ik ya ke jing isne ke jungu nang bamaki kin la ban long kita kinong ap long brat babha ban yalam me ki pai ki jong blei shau chris ngi kerpat ya me ko try Ngi kerpat ya me ko try. ngi duai na ka banta ka jing suk ha pdeng ka India bad kari Pakistan ngi duai kerpang na ka banta kinong yalam jong kine ki artali ki ri jongi ai bo try badus em jong ka jing suk un prasad dak uman sem bakhoj haki iway pa iway ba kinla ban yalam ya kine ki atali kiri sha ke jingsuk ke jingi e ke jingi map bat ke jingi long ka way ngi kerpat ya me ko try Ngi kerpat ya me ko try. ha kane ka sngi buram jong email jongi madas de ngi duai kerpang na ka banta jong kilong kemi baro asatla ka prathei kibala IT yala de med ban man sem ban pej ban khmi ban ri ban sumar ban panhe ban pansan ya ki khun ki chongki ai ba maki langba ka bor ka jongblei kinang la susu ban yarap yala ki jongki khun ban em ha kata ka jing em ka babaha balong kita ki khun lang brot babaha jong utrai ngi kerpat ya me ko trai Ngi kerpat ya me ko try. jar halak ka jong ka danut ka men sem jongpi ko parabangej ko khna baej bu ya gijing duai bu gijing kwa gijing trang bu ya gijing angnot jongpi hakmat kaduan ke jong ublei pokpa ngi aingu na ka bantau khon jongme ujisu badai unong ablang brot babha bar balakhot ngi banlong kilang brot jong u bat ubala ai ngi kan ka kerdan banlong kinong ablang brot babha kine kide ki jing duai ki bangilabu hakmat jungme lengba ukhon jungme ujisu tos ngap ken ya kine ki jing duai jungi ladaki long kat kum kamon jungme ngi pan ye kane daw kures utrai jungi amen Nshim ka number lais pa ndrup sau. Oh
lòng trong mình rằng chính ai bắt đi cho mình ai kín lòng trong mình Paduai ko para baga jengknya jenga ba jongpi kan long mapriang hunak madu blei pa badan bor baro tu trai mapriang niknya nikti jongpi na kebenca gejengero berberom beketeng gejengu kajeng mentoy ngi berbalang beko jengu baro kawai tuai ngi kerpat ko trai bangin scam bangin syam jengkermen barbor ha kini gejeng maya paska kenang ba Kajing pentamai kabayai tray kam hangi kan long kadau jong kajing kemen baklem kod jongi dau kres utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi Ringkat bat piro token tu yalaki danod Ikan tiri ki shaw tonginang utrai ublay jongi Ka shohok bat kade Da shisha kalong basong hok bat kabadei kadeti jengi bat kajing pen em yangi hakipor baro banyaro yame kokan rat henry kamtam ha kane kapor banyaro pandan buram susu yame naba yau kris kunlang brod paska jongi lakinya jupep bantrwa yaladi na kabanta jongi batu yada yangi da kaba ya saj na kabanta jongi hakmat jongme ulong ujingknya bom yapshu ukunlang brod ublasha peniap shusin ubayim junam namar kata haba ladap miar da kejingkemen paska kepertai baro kawai karisa da kejingiro yame kibneng ru bat kikenho nangal kirwai lang ya kejingruai jong kaburam jongme bat kiapen bena klem sange Ubakut utrai ublay kipat neng pertai sawada kaburam chong me Hosana Hosana torwa ublay shajrong Hosana Blay Junam En Yaro Yubawan Haka Keteng Utrai Neng Pertei Sawada Kaburam Chongme Hosana Hosana Torwa Yublay Shadrong Hosana Yublay Junam Dasisha melong bukhoj kotrai katame jong kajing kuj baro Namar kata ngikar pat yame to pen khoj pen kentang ya kine kijing terwa jongi dag bapa ya mensim jongme kum kamcher halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jongotrai jongi uji sukres hakapor baladino ya u badala kamon sngebha ula pediang ya kijing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame Ula kedia yo badalai hala kesenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kabanta jongpi Haka jugur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro
namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang bathamai bat bom jukut ya ka ban penme na ka banta jong phi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jingei Katasin bani bamyune rupu bani dilakani kakuri Nipemna kashing yap chong me kotwai Tadadu memang namar kata ngi bapan menta ya ka jing yap bar ka jing mi pa jung u ngi terwa ha me kotra yok po jong ka jing em bat ya ku khuri jong ka jing pen em ngi dai nguai dam namar mlanyeu yangi ki ba bet ban yang hakma jong me bat ban sakriya me dak bas ngeret ngi karpa dia me bangi ki bayo banta hakamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapanya tali ka wei dau men sem bakhoj tokan mau kotrai ya kabalang jong me kabala priang hasatala kepertei bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat bad ulio bakhat sau ukpa bakho jengi walbad marwen u bishop jengi ka kanhun ke bishop bad baro kileng do tokan mau lemru ya ki hanman ki para shenrang bad kantei ki baliat ya da ka bakarmen ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklat no aga jing isnei jong me to panyang yaki sha ga jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi karpa dia me barengkat bat kamaria thesati bakhoj ka kmi jong ublai ujise bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki balapan sngo bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat banginiro bat pendon borom yame dau kun jong me u Jesu Christ dau lembat u badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jingilong ka wei jong men sem bakhoj baro ka borom bar ke jingero chinom la chinom amen kumblah hukum yang i dau nong pan em bat kumblah hikai ngrektin blei nginod banong kok pa jongi uba habneng kalong ka bakhoj akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khandeu kumba habneng to ayingi menta ka jingbam jongi ka bahala gasni batama biangi karengkang jongi kumbang rogi ma bi ke bales neu yangi badwat yalam yangi sha ka jing panchoi hanrei de panla yangi na ka bas neu to panla yangi ngi karpat ko trai na ka jing sneu baro ha ka jing sbun jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor bat ka buram chinom la chinom kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jongi hanrei ya ka jingai jong ka balang jong me bad ha ka jings bun jong me to a ya ka ya ka jingsuk bad ka jingai tale ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubim bad basan shar junam la junam amen kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi Rengkat bat piru tong ini terwa ya kedak kajing suk iwei ha iwei pat jing suk bat pi
Hakmi ukulang brod jong blay, hakmi wakid no yakipop jong kapratay. Suk yangig blasakot, shakan eka jingkawai jong ukun lang brod. Kokan rad ngam shong hok bamandrung apo kaying kajunga, hanray shong tang naktin kaman sem junga kan sakya hi. Kaman berkas nama Chris kamri bagi shakan jing embom jukun. Amen. Inshim kanembar arspa pra. Sa
Arspa arpoi. Men sim Jesu Christ to pen kut paryanga me tu Christ to pen imyanga umbatut nakakrum u Christus yanga snam u Christ Papa tu shashko yanga Apo kishingo chong me trai ai ngan ri awat shangan klad no na me nu nong shun u bom man ku long tu da hat milyap to kodanga bangan wan shame lem kiriu ku shong me ban yaro tang ya me shuno akmi kishisu ubabha yang tam raden ngon hak mat chong me da jing trang ba shi rem chong ka min sim chong at ngaya dwai ten pat ya me ba men shon ching xiao Hado nur ja shonga ka shinge ching karmen ching e to shon ching kuslai ba shi shaya ka pop bat ka mons kem ban le bano dat bagnay ay puson ching mong korda chong mi laya tulog padebi kila sang kikti pat kikchat kishonga kila nyaw shing shonga baro Jing doai jing lekamen jubilee arajarar posan kok pau bahabneng ai bagi jing kabamela ai hangi hau kun jungme u Jesu Christ u hanmen jungi bat keteleding jang jing kabala kelang hagadanut daw man sem bakot kan kristubiang hapo jungi ya gajing kermen bala kerku nak banta gajing wan kahima jungme to ai bagi jing me kan pen keladur yang ni sai kenang bat bom jutai jong sembai jong gospel to ai bagi to kesembai kan pen keladur sepo kalong breu man breu bat keperthai maryang barok kawai kajing kmelinti batikana jong kemeneng batmai bat keperthai batmai habala job tiao dat jing sneu kabrom jong me kan tan shine chinom to ai bagi jing lekmen kan kersubiang jing ya ke program jing kerman kan jingang nu nak ban spa to ai bagi ta ke jing kan pen priang ya ke jing kerman bagi jing suk jong nong spa jing hasat lak perthai hame blai jing ubala ke khu chinam
kan long ke boram ke chingero chinom la chinom amen kok pa jungi ba habneng kan long ke bkhoj akarteng chungme Kawan kima shumi me kan long kamon chungme ha khandeu kumba habneng tai ngi mata ke chumbam chungi ke bahala ke sngi batama bingi kerangkang chungi kumbang rogi ma bi ke bless new yangi adwa dia la mengi sha ke jing pensoi handroid panla yangi na ke bas new amen kublai komaria kepada berbagai sungai utrai dan batpa balakar kuya pana pedang kentai balakar kuya sok po chong pau jisu komaria bakoya kami chong blai tadwai nak benta sungai kenong pop menta pada kepor kecingap kecingi amen kaburam hau pa pada kun pada mensem bakoj Menggong shum dapat para gor shinom la shinom amen. tongin yaduai topik jaga kenhon long brod jong me konong ap long brod babha batos ngabha ban pensa ha ki penta plang bane jinam yakilang brod ki bamela suspa dakasnam makoror jong khon jong me ubimbat basanchar jinam la jinam amen utrayu dan rainkat bat pi Ringkat berpiru ublay badan barbaro unkur khoya pi ukpa badakon badaman sem bakod amen khlai suk kamas kalawai haleluya haleluya Yisrael Yahweh Alleluia Alleluia. Kanambar Kandai Pusan. Kabrom hau pa badaw kun badaw minsim makoy. Dapat mamush. Kununod bukoy damar Jesu. Kumaria kmijing snolem. Hagagrateng pa badaw kun minsim makoy. Amen. Ani ro yodray Jesu Christ.